Ban keren syapang ke Christmas dan bunba ki bakrau. Henry hakini ke video mentang ngeskwa ban wanra tangkum ke jing batai lingkan. Haluar kini ki pang ki bayadai bar benta juga Christmas bar ka rukam rakhe ke Christmas. Apa pai she ke jing rakhe ke ne ke sini Christmas. La rakhe neng kong dai hakapor upatsya Konstantin ubadai upatsya ban neng kong du ban kala Kristan. Badai hakapor jong uni upatsya ba upup Julius baningkong hakasnam lais pa laipun riu edi ula dikliar ya kata kesni Christmas haka arkusan tarik Desember banjar ke baro istilap pertai hakane gejing rakhe Christmas ni don shibun ki ai kibangi ngile bat ngibon ningkong kum gashing oi kum uklor kum Santa Claus menta tunginya pai lingkat halwar kini kabaningkong kadai ka shing oi namar baya ukris lakha bala pentia shing oi ong ka Bible bat yakane ka dustur banbu shing oi lastang ningkong de Francis Assisi unong seng jong ka seng Franciscan wat hapedeng ke jing Francis udan ka thong ban lech ki jaka kantang hapo Palestine hapedeng usnam khat ars pa khat khandai hadu khat ars pa arpau bat ula duai bat pusan ha Bethlehem lingba ke jing snourit ulala banyadai perlok wat bat u Sultan Al Kamil jonggarui Egypt uni u Sultan ula bitar bhai ki Kristan naga daw ke jingker kut ki sipai Crusadel hapo Damita ha usnem khat ars pa arpulai hakan nongrit Grazio hapo kari Italy ula shna ya ka shingoit baningkong ban penwandur ane pen urlong biang ya ka jingmut jing perkhan ya ka jingkha ya ujisu ha Bethlehem nadu kata kapor ka jingshna shingoit kelas dang ban purstad ha keleng kiri jong ka perthai ha kapor bayat karor nangta ha kapor bingiyat karol min yo iru yo Santa Claus uba phongsa laong ba une uday uburiu barka kerteng jong u kalong u Bishop Nicholas jong ka Myra hapo Alicia ka badan hari Turkey Nicholas ulong uba pauna mahikam le isn ay ki duk ki rangli laong ba ula it bhai ki khnlung khna umta haki ri ba pher ki ngej ba udei unongwan ai jing ai sngoba ya ki khna ren ka ai ka daw ko ba penlong ya u ban riam da ki negi jan ki basaw bat banda ya ka dur khman uni u bishop ujule ki kam isn ay ki breu haki ayom Christmas bat uju ai ki jing ai sngoba uriam de kiriam ke baki breu kimla ban itu lana yoi ya ka dur khmat jong u namar kwa ya kata ka buram breu baki breu kin buram ya u daga jing sngorit ulale chibon kilat ki jingerap ya ki badok ya ki konswet kun rangli ya ki khna ren ha ka balang la itu ya u kumuta u breu bakhoi lane usen khalas daina ka ne ka daw baki breu ki ong usanta Nicholas lane usanta Claus ya u bonru ki mentemen ki bakhat u Father Christmas menta umta ki jing ai sngoba ka por Christmas lasdang ningkong da une u Bishop Nicholas hagasnam ars pa nyopo hadu lais pa saupulai edi u badai u Nicholas jong ka Turkey nangta ka por Christmas ninyo i pat ya u ding Christmas ka ai ka jingmut jong u ya ka jing stang bu ya u ding Christmas omla ban tip tikena lane ban ong ka batikena ki babon ki kubur blasdang ban yo iya uding Christmas akapor Christmas haki spa snam makan riu barkat nyaw kat banang ya ki por uding Christmas ulan nangkit jingmut shibon namar la penken mawi ki Kristan haki akli ki ding ubaningkong uding akper Eden lengbau Adam barkaem lapen kenya ka an ublai bat wepat uding hakal bari lengbau Jisu balapelaj yem ya kapam kumta ada keba penriam ya ki ding Christmas ka penkan mau kumbakan jingtiam kalawan leng ba uding adong kumta ru ka jingpen em kalawan leng ba ka ding pna jong ukres sa we per bentau kalong uklur ka jingwa ya uklur kalong bangiwa laneng ibo kat kum ka Bible ru ka yathu balwa dan utau uklur ba mi pau habeneng banyalam nanti ya ke riustan rimingi ban puai Bethlehem untang ngirungi wa hangni haki yeng Kristan nakanehi ka daw kumbang ila Shem Yesu
sa kawai pat ka benta ha ka por Christmas ni ju penlong ye kata ka jing ai snobha kham tam ki por man chwa ki ka Christmas la ong ba ye ka ka Christmas baning kong e la sedang da unong drodul na London ubadang khat rusnam ubakarteng William Egli hausnam khat transpa sapua ha ka ju kusnam la ong ba usar Henry Cole ula hukum ye unong drodur ubakarteng John Calcott Wesley ban shnai ki kat Christmas kanang ba unyo ban pha ki parlok ki ba marjan marpa ban ai khublai Merry Christmas tang ba kine ki kat loong ba kimpat mi setia haki yau ki han hadu usnam kat praspa andriu phau hanrei ka jingmi jongki haki yau ki hat ban penya syaparo kiri jong ka perthai kala sedang nadu usnam kat praspa andriu phupra kilan nang bon kiri jong ka perthai ki bobot bat bale ya kani sa uwe pat ubenta kalong usok Christmas lane usentiu Christmas kini kisentiu kamnyar ban syam haki we pat ki benta jongri India ki seriem shibon ya kisentiu Holi haki we pat ki than jongga perthai tang Mario i ya kini kisentiu hapo kamensim jong babun balang kumta ki sedang ban ong bakal air Christmas kalabe lada ki yo i hayau hahat namar kumbalong menta ki syadi kini kisentiu kilong sisa ki muhar Christmas jong ajat benriu jong iru kumju haka por telang haka bagi sentiu kiskut baro kila telur ban kini kisentiu Christmas ki jerngam rengkat berkisok ki basau han ki penki ya ka ayam kini kisentiu ki dai sisa ki parlok haka por telang namar labiang ya ki banbu aki kiu sentiu rengkat berka ne haka jaka ka basngam berkumta kisla jongki ki ne slembha ha ka jingjerngam kumta ban penitenat shishu ya ka Christmas la shimru ikine ki sentiu kita ki jing pendengkam ha ka por Christmas kini kilong ki jing batai balengkot syapang kini imat banglawan ra reban kren syapang ka Christmas ki dan bon ba ki ki bakrau let's say na pedang jong piru bon ki batep ya kata reitang ini ibentai balengkot ngai kelong ru ka jing mentoy na ka bala jompi kublai shibon